ki case ki bathamai ki bangiyo positive hadu menta nadu menin hadu menta ki long arfun real ki total active cases ki bangidon menta ki long laispa sanpu ar apo is ka sales ngidon laispa nyu nagini ki laispa nyu PSF ki long aspa laifun real ki wei ki dei sanpu nyu padna ki armed forces ngidon khatsao ribhoi Lifeway, East Jaintia Hills R, West Garo Hills Pra, South Garo Hills R, East Garo Hills Iway, North Garo Hills Iway. Kibala recover hadu menta South Hyundai. So see the new cases from East Khas Hills. If you count from BSF, we have got 14. 14 BSF plus 5 East Khas, 5 civilians. R pare kidi kita ki bonfire na Bihar the wedding party ang bawan na po Bihar Patna belit wedding shwa ka lockdown ki bonfire mentang syamba baro tu khat lai ngot mentang ki positive kemud sa R gini ki barang yo mentang kemud ki baro khat ki tu ki long positive rat mentang ketu ki badan hapo ki tingrut ketu ki balai la ka chong kelit shwa ka lockdown shwa ban ja gini COVID-19. And these others are from Ribhoi district. Ribhoi district what today? Ribhoi district 5 from Baridua, and 2 we have added. We have given today morning also 2. Those we have admitted in RPHS hospital. Those we have brought from the entry point. Health workers working the entry point. 3 of them. So all 3 of them have become positive. So the last 2 which I'm telling you now, 5 from Baridua, another 2 of those health workers have come out positive. Kan kata ha ya ka kot ka kya mo ya ka jingim ka jongki ka bahadin habut. Tingi haban nang menta namar ladangi sumar hayengi tang namar bang yedan lang. Nila ban syasat hakoi kamera tang namar bang isotu bang yedan lang katu kala yarap sibut ne. Itang si pertang itang si igladan bahayengi katu kan yarap. Henry ladangi raah corona ke santa yaki bakram sitom tang nomor bikilang positif kan wara ka jing e bakra hodin tangapun ngin haban lecak snong ngin haban pen sautu yaki ba kala dei ka por menta ba haka jingmut ting berkhat ka jingi haka main ka jingi we destroy the virus lada kawan gumta ladang ila ban destroy to virus ladang ila ban deactivate to virus haki jingmut ting berkhat ka jingi kamut ngila ban imlang dan ngila ban imlang bu new virus kamut hakanu no ko por bu wan ngila ban sumar haying ban ngila ban yadai ladi bat kata koi ngida gidi bat sutu koni koi unwan kanwan kanu ko long ying konwan new virus ta maka ei ke mangiku anak kalian ka jongi nak kalian ke government bakal ke tringi tristom ros kata kalong undawan unwan spiski unumwan sisunwan si hajar hajar lai hajar ngot hakaju ko por pi koi kalong kajingi khun kajingi kan long bet ya kita ki stom shan ko dari sistem ngian habra iki po hospital dengan ra po hospital ki mon ngini ban biang lot tiar kitar tepet kini armut ki bangir fermentation grams wei ula hamjam ha ula long out of ventilator wei dang don ventilator tama kim sistem jor tama ngamla ban ong ye ngamla ban ma ki la ban kelan mo wei la bu ventilator ke la ban kelan no ko por tingi lai i ba kini ki sistem hi kumbang lai ong na dum cha ki bala kham temen khamsan khamarang ba bat ki badon da ki wei ki jingpang po amet ka ki kum ka diabetes kini baro arut ki long ta kila khamsan karta wei di sampun rusnam wei di sampun rusnam umtai tu ni badan ventilator di sampun rusnam yu ka jungi ka long ba ngila adap ai gitu ki advisory jungi bat ka wei ka long ka behavior change ngiyo kala ka jingmut jing perkhat ka jungi ha ka jingim ka jungi ta ka ka wei ka bangi ka thong ka jungi bat bangin ai training individual training ya wei pi wei nong song song ibala ban so thu phang no covid virus coronavirus wat kumno ba nyadana na ka jing saprang jong uni u virus kata ka di ka thong ka jingi ka ba hakmat do ba wei pi wei nong song song in tip but in so thu kumno ban yada yeladi but ban so thu ru kumno ban sumar yaki ba sitam manumala hayeng na makani ngin hapsim kalang kum ka biong khli ngin hapsim kum tai naman larangi sidang ban sim kum ta kamun kan ja ni ka jing ting wei raja ni ka jing ting kamun kani ka imlang salang kan yat yang kum bayat insya
Fi kini kalong ni. Kini ki BSF kalong bagi don kita ki basim city ki badai banwan sini. Te menta nomor BSF ru menta ki lai ba ka ka jengma ba kramo. Gat ubawan ubalong negatif utang sisang tu post ni ulalong positif ndai. Te kiru ki lai kata. Te kamlong ka babhai ki bakin wan dalam gitu ki mat song sya situ. Te ngilaong ba ki lara kalong necessary ki bakin wan kamot lara ki point ti gohti ki mat quarantine de gohti test nan gohti quarantine apa ka kampas jungkian te. Oh katu kalong ada tri yakili le menta nomor balai menen hadu arsteng ya bun kam. Kalong ba sampat tes kim syak bandung apo ka kampas jungki. Tiki ki marsendong kampas tu sirabe siki sepo quarantine santa. Nomor ka force tikin haban long ataka ba kin long fikir ba nomor balai le infect iwe te kamot whole force. Balong mentau ni biasa.